khublei shibun. Nga wan shane da ka jingsngewkhia, da ka jingsngewkhia ïa ka jinglong jingman ha kaba ïadei bad kine ki briew ki jong ngi kiba shong shapoh ki khappud. Ha kaba ngi don shibun ki jingduna, shibun ki jingdkoh. Te namar ha ka jingsngewthuh hi ka jong nga bad ka dei ban long hi jong baroh hi, ba haba ngi kren ïa kino kino kiba ïadei bad ki jaka puta, ka bha hi ba ngi wan beit sha kato ka jaka beit kaba don kata ka jing, kaba donkam ïa ka jingpynbeit. Te bad dei halor jong kata hi ruh ba nga wan da kata ka hadien ba ki don kine ki paralok ki jong ngi kiba shong ba sah shapoh khappud, kiba ki pynpaw ïa kine ki jingeh, ki jingsngewkhia ka jong ki bad, let's say, wat haduh kata ka jingduhnong ka jong ki. Lada ka sorkar India ka kumba ka thmu ban shna ïa kita ki, mo, ïa kita ki jingker ïa une u khappud bad kata ka jingker kaba khlem da peit bniah, khlem da bishar bniah ïa kiei kiei. Kumba nga wan mynta hangne u don utu kiba ki ong u, uta u 0.1306. Mo? 1301. 1301. Kiba don hangne, kiba shiliang ka dei ka jong ka India, shiliang jong ka Bangladesh. Te kaei kaba ki dei ban leh ka long na utu u zero point ba ki ong, ba ki dei ban shna ïa kata ka jingker kumba 150 yard, mo, 150 yard. Ne 130 meter, kumta katba dei. Tangba 150 kata ki kyndon ba la buh. Te hynrei kaei kaba ngi ïohsngew ka long ba kata ka NBCC, kane ka company kaba dei ban shna ïa kane ka, une u ban ker ïa uto u pud jong ka ri India, ka mut ban ker ym dei 150, hynrei kumba jan 1 kilometer na uta u point. Bad lada ka leh kumta kan long ka jingduhnong ïa kine ki trai shnong, kine kiba don shadien jong nga, ki lyngkha ki jong ki, ki bri ki jong ki. Te kum kine kiei kiei ngim dei ban shah. Te kumta kata dei kawei. Te bad ngi ïohsngew ruh na ka liang jong kane kita ki phra shnong kiba pynpaw ïa ka jingbym sngewhun ka jong ki halor ki jingïakren ïa ba ïadei bad ban ai ïa kata ka, mo, ïa kita ki jaka na kumta kawei kata ka surok, nangta ban shna ïa kata ka fencing. Te ki don ki jingbym beit hangto ruh. Te bad nga sngew da ka jingwan ka jong nga nga ïohsngew ïa kita ki jingpynsngew jong kine ki paid nongshong shnong ïa kata ka jingbym sngewhun jong ki bad ka jingbym beit jong kita ki bor pynïaid ïa kane kaba ïadei bad kane ka ban shna ïa kine ki fencing ne kita ki jingker. Te kumta da kaba nga wan hi bad ban ïohi la jong ki khmat, sngew la jong ki shkor, nga sngew ba ki kat ki bor kiba dei peit ïa kane, naduh ki district administration, nangta pat de kine ki bor shnong, kane ka NBCC, ki dei ban wan da lade ban peit. Te nga sngew ba ka NBCC ka ong ba namar ban da shna nangta 150 yard ba ki ong, kan don ka jinglut kaba khraw da namar ki hap ban shna ïa ka jingkieng. Balei ngin pyrkhat ïa kata? Namar na ka bynta ka jingmyntoi jong u paidbah. Te lada ki ban hap ban shna, ki hap ban shna ïa kata ka jingkieng. Ka mat dei katba dei ruh. Namar ka dei ka hok ka jong u paidbah bad nga ong ïa phi ha jingpeit jong nga, kane ka dei ka jaka phi lah ban ïohi. Kane ka dei ka jaka kaba lada ngim ïada, mo, ngin duh noh kat kane kaba long ka lad kaban jingkyrkhu ha kaba se wat ka kam jngohkai, ha ka kam, mo, kaban, kane ka dohkha nangne kiban lah ban ïoh. Bad ki don ki lyngkha ruh hangne kiba nga la ïohi dei jong ki khmat. Te dei namar kata ka daw nga na ka liang ka jong nga da kata ka jingsngewkhia bad ka jingsngewkitkhlieh nga wan ban peit bad na ka liang ka jong nga ngan pyrshang katba lah ban ïakren bad kita kiba dei peit ban khmih, ka NBCC, ka District Administration, wat hapoh kane ki phra tylli ki shnong ban pynbeit bad u Daloi, uba nga sngew ka don ka jingbym ïa sngewthuh jingmut. Te ngan pyrshang na ka liang jong nga katba lah ban pynbeit ïa kane khnang ba kaei kaei kaba ngi leh kan long ka jingmyntoi lang ïa baroh. Ba kan ym dei ban don ka jingduh ïano ïano. Mo, hynrei kan long ka jingmyntoi lang ïa baroh. Te kaei ka khubor kaba phi ïoh ban ai sha ka bor jong ki district ka jong ngi sir? Kaei kaba nga kwah ban kyntu ïa kum ïa u DC ruh. Ngam tip la u DC u la wan hi te jong ki ban peit te jong ki khmat, lane u lah ban phah da kino kino ki officer ka jong u, tang ba kaei kaba donkam ka long ban pynthikna ba ïa kata ka fencing ba kin leh, kin leh beit ida na pok to zero point, tang ba nga sngewthuh kata ruh kan ym long kaba suk. Te hynrei katkum ki kyndon 150 yard. Mo, kata dei kawei. Te bad ha kaba ïadei bad kata ka jingbym ïa jingïapher jingmut hapdeng u Daloi bad kita ki phra shnong. Nga sngew ba hooid ka don mynta ki ong ba la ai sha ka ïing bishar ban pynbeit mano kita ki trai jong kata ka jaka. Te ïa kata ruh ha jingshisha kam dei ka kam kaba eh ïa ka ban pynbeit namar katkum i jingtip i jong nga, kum ha ki snem 1990, ha ka por ba ki shna ïa ka surok na Muktapur haduh ne ka Jaliakhola, ne, Jaliakhola, kaba don kumba 15.8 kilometer. Te ha katu ka por ki don kitu ki trai bri ki ïoh ïa ka compensation. Lait noh kitu ki jaka kiba ym don kita ki trai lane kiba ym don kano kano ka jingrep. Te kumta katu ka compensation ka ïaid noh sha ka u Daloi lane sha ka ilaka. Te lada ha katu ka por ki don, te balei mynta ban ong ba dei ban ïohsngew ba kim don trai. Te ka long kaei kaei kaba ngi, kaba ym sngew shai hangta. Te nga sngew ka district administration bad kata ka ïing bishar ne kat sha kaba ka district administration ka la aiti ba kan peit bniah ïa kita ban leit sha ka history ban peit. Namar lada mynshuwa ki don kita ki trai jaka kumno mynta kim don shuh. Te kita kiei kiei kiba ngan sa pynshai, ngan sa kren bad kine ki bor jong ka district. Khublei shibun sir.